Yo nam job kan New Nong Stoin Sport Social and Cultural Club hadin balap pelim no ya kan nong pendeng SS and CC. Te kan ne ke jing pelim no jong kan New Nong Stoin ka dei pedeng ka jing yakun ka ba internet ba ha ba ka dei ka jing la kai cricket tournament ka ba dei district premier league balap penjaj da ka West Coast Hill Cricket Association. Te hak ne jila kai ka nong pendeng ka la job ya ka tos bat ka la shim bantit ningkong. Henry ka la yo bantit tang nyo pu aron tang haka katsan point saw over all out na ka arpa over tekani ka jila kai ka long ka ba internet ba hadin ba kan New Nong Stoin ka wan ban be ya ka thong bat gala job tang da ar wicket namar ka nong pendeng ru watla ka labu ka target ka barit Henry ka nong pendeng ka la kai ba bat haka bakut ka New Nong Stoin ka lakur ya ka jin job barak sendon ya ka champion haka district premier league jong ka first division bala penjaj da ka West Coast Hill district cricket association. But player ubay lekai baham haka ni ka match de Andrew Cardani ubla yo sendon ya ka player of the match haka ba ula yo so wicket but arpo run haka ba yo pantit arpo run but ya ka player of the tournament player ubat tebet but ubay lekai bah haka ni ka tournament bro ka we la yo ja Thomas Thaba ubay lekai na ka club Mau Tharachan block but ula yo sendon ya ka run hadu chispa lai pu aron but kur kendai teli wicket. Bat ia ka most wicket taker la yo da ukit bolang rengat bola kur khat ar wicket na ka nong pendeng SSCC bat ia ka most highest run la yo da ukur ker bolang walang bola yo adu chispa Andrew Fosan run ki player ki baile kai ba ha ka ne ka sngi ha ka ba kilong ki bayar kat bor baro art ligitim kilong kumni Andrew Carboni ula yo sauket na ka New Nong Stoin baru Spailan John Jakit ru ula yo live wicket na kan New Nong Stoin ang tahu James Marbanyang ula yo ar wicket na kan New Nong Stoin baru Fredison jong ka nong pendeng ula yo live wicket baru Kit Bolang rengat ula yo ar wicket jong kan nong pendeng baru Albert Ostimli ula yo ar wicket jong kan nong pendeng te kene ka jela kai kalong ba itnat bahadu rakta bat baru kini ki ar teligi tim menta kini kuno haga super division ha usna manwan te kanong pendeng ban New Nong Stoin kin long balakre ban yakun haka super division